mukul sama ngam om syu temsi namarun sajoin batki MLA kemau pelang ubolong ru Chief Youth Advisor keseng UDP uba Eugene Lingdo ula penpau ba ke UDP kelong keseng riulum ke bebiang tam ha kejela ula kren ye kenie ha kejing pelong ia kejing elap election na ke bentau kertong ke UDP na nong ston uba Polester nong siet hamadan riu belai jong ka shnong yap ula kerpat igi pat ba ban pen scam syu ya keseng UDP da ke basion ha ka syap jongki ula pensyong nongrem ba keseng UDP ke dei keseng ka bala ban syania ha ka ban lam khmat ya ka sorkar ka banwan na ba ka dei keseng ka ban napo jela la jong ha ka ju ka por ukertong ka UDP na nong ston ula kentu igi pat ba ban ai jing kersan borba e keseng minta ka kenti khnang ba unla ban pen urlong ya ka jing don kam bat ka jing ya kendu jing e jongki ha baro kiliang Niu i shisha ya kata ka jing sinsyar kababit kababiang haka jing yalam jong u chimbesa hata ka por iba iki maulong berhakata ka jing sinsyar jong UDP ya ka jela ka jongi kala yo aru ya ka jing ro na ka central government baka state ko biang tam haka jing sinsyar ka di ka megahalia haka jing yalam jong ka parti UDP